Kamiklia Indigenous Peoples Union MIPU kalai da kajing tho show chief executive member jong ka KHDC man ujor halo kajing pendan kam bakla ya ka teng jong ka sara la ni chera ponji da goi ka company pini wain ka bade na po riboy district kan kajing tho kala ong ba haka cherry blossom festival ka dan ko ka company ka pini wain jadi kajing di ka bala di hangtai hapo ka festival ka bala hapo riboy hakini ki banai ka bala dab da ka ong bakala pendan kam ya ka kenteng jaga kantin syarah ponji kan ba kajing penmi pat kali na po riboy district na kanai ka seng ka bu kajing kali la kani ka company kali abon emat pendan kami ni ka kerteng na ka bang bakal penkeng ya ta kendan angi bedan ya ka ba amsya pendan kam bakla ka kerteng kaseng kalau ong ru ba kani ka company imat kalau pendan kam bakla ka kerteng jaga sara namar ba kali ka jaka juga ka paunam jong ka perthai kalian ka tubing besang di wan matakasi hani apa district council nakasang may kalian Indigenous Peoples Union hari day bat koi pat issue ko bang kwa wan trend siya press media dia ban kundo ko CM hari day bat to ka cherry blossom ko indan ko ko persa cherry blossom may tang kawai ko long bang ke jing persa ka jing ko long bay namata kadon kawai ka jing penmi angko hari day bat to ka chera jeans mo to ka kiam kabangi i hak po batisi la khalai sni mata bat ni kwa ban wan hang ni ai ka complain chu CM ban ba khamtam e ni kwa ban bu jikali ya new brew shmet ba don ya gani ka traditional kiat po dam ti kadega jaka janga sarkar ko industries ti kwa ban kren habe dei bat kani namar bang kwa ban kili no namar ba kisim bon le gani ka business ang thi bo ron ya gani ka traditional kiat no haban yo ya katring license tip na district council namla banyak gai tini wan ikundu yung bu complain khmat jong CM ban bu jingkali yu new prai jong kani ka company abo punot kam ya kani ka kya mo hakato shiri blossom kani ka chira panjijin tini kwa ban bu jingkali yu new prai jong kani ka factory hatu layo jingbit em ka baningkong na po kinong sora no sora ka dan gidan kisim gidan kima bat kini kisim ki himaru kindon haka jimpet to district council tina kaliang ka jungi kum kasang iwan ban bu e kani ka complain ban bu jingkali khmat jong CM habangil ai ka complain namar ba layo nem ka jimpet na po sora to na district council layo jimpet nem kami e kani ka kya layo jimpet un em na po na ka snong apo hangti apo industries ka bu ni ka factory snakyan tina kaliang ka jungi ni dawa ya kata tina marba kani ka jingpuni jung ka kiat to ngimran ni e man kran dinre ka wei ka bakham ta e kalong ba ka ka kor ka buram jong ka ri ba ka judgment ri namar ba ki brio ki tip ki banabar kim tip ya ka kerteng sora ki ong sera panji mau kar ju ong bor kata hab ki wan ya ka jala chungi la itu ek sora kum ka wei ka beauty ka jing itnat jong ka state ka lari persen ya ka kor ka buram hari ka basusi kalong matangi i kum ka sang ba hagatu ka shiri blossom bala penmi daw ni ubrio shmet bat la pendan kam ya kani ka kiat mo kumbangi pun ia pengipet ya po news min kini po batisiru ba ya kani ka kiat la supply to Europe Netherlands shall ri Europe ke kawai ngako aban ong hatu hadu ka nu ngilong tak dor mangi kijat menriu ba daw ni ubriu ubar jala ba pendan kam nam ta ka profit nam ta ka jingmen toy jong u nam ta ka ni ka business ka jong u ya kani ka kiat hatu layo jingbet nem na kinong seorang layo jingbet nem na ka snong ka ba ubu ya kani ka jaka snakiat ang tipo dam ti layo jingbet un em na ka district council kat dum ka jingbo ka jubab ka bang naiwan bu complain tan khmat jong CM kana kalian ka CM ula ngi ai blai i namar ba iru ila ong bangan in shim kia ya kani ka kam bat ni satha ki briu jong i ban lek ban hang thia po dam ban kinra ya kajing penan kam bakala jong ni briu ne ka de badai ne ka de bakala ban penan kam ya kani ka keteng sora ina kalian jong i ka sengru ngin ai budin ne kani hadu bangin i shisha ba kandon em kata ka jing menjur lang jong inong sora ne jong CM ne jong district council ne jong kani ka snong hang thi ba ula ban penan kam ya kani ka kya haga keteng jong ka sora panji ke tangkan ne hi beli shibun na kalian jongi kaseng in bud den kene bat beli shibun yu CM bala ai ngi ka por bala ai ngi ka shim khia kani ke issue bat na kalian ga jong iru yongan shim action ne kani ngan ha ki brio ngi ne bud den kene beli shibun kai ka ba kaseng kan le la da kalap ba uni ubre uspunan kam klam yo singbet
pin lada kasan kalap ba umi ubriu punankan bakla ya gani kateng jong seorang panji akan dikakiat ngiru nakaliang gajungi ngin ha ya ga district council ngin penbor baka di man penduk no iwa di katring lesen ru kam di man risha man renew ya katring lesen di nakaliang gajungi ru ni kerpat ikinong seorang mo khamtam ndei tang kinong sara barok kijai bandri ki khasi jongi hangni ki nyautrap baki dei ban shimkia ya kani bakiru kimi shahmat ban budden ya kani ka jikunan kam bakala jong no brio namata ka jing mantoy jong namata ka jing mantoy shimet ka jong kam dei ka jing mantoy jong tola khamtam baka kia abang ngite pang ni kum ki kristan no ni don kilong kini kat ni ngi fight with drugs kat ni ngi fight ki bas ka jing snio nere mata dauni brio banabar mo bupendan kam bakala ya ka kateng jong seorang pil sang ni mentah habe dei bu nubril namar bang isu ibet hapo batisi kami khalai si te nagaliang gajungi ni ong ifingin budden ngin selek yang tipo industries yang kap ka district council ngin sawat ya ka kerteng gajung namar kem batai ka kerteng company ini usu batai bitang ga tu ka tiap sirapan jijins te nagaliang gajungi ngin sa budden ni kani ngin sa update fish press media ka ikan ka isu sanukan poi bat sanukan yalam ini bat ni community bangin yo ka jingjok